phareng de ji style ba. Yes, you can. You like why the people? You have the chief minister, you can conjunction. Bua, terima lah phareng. Sngap kana sngi ro, phareng ju. Tip top phareng ju. You have the people. Bua. Mulam non the people ne. People ka long pynbiang bha ïa ki paidbah, ki surok, ki syngkien. Oh, lem ta. De. Lada ngim biang ka surok mut ngi la duh kein. Long, long, long time. But you can do it. Bua. Let's just do. You can, you now and the proper noun. Ne? Proper noun is the noun injection, condition. Let's me together. Not together, nothing. You like for me, you like for you. How? The people is here and here. Standard, standard pala ta English, apa nak diura.